Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha kane ka sngi. Ka long ka jingkmen ba ngin ïoh biang sa shisien ïa ka sngi kaba thymmai kaba U Trai u la ai ha ka jingim ka jong ngi. Don shibun ki briew ki bym lah shuh ïa kaban jam sha kane ka sngi kaba thymmai. Hynrei ma nga bad ma phi ngi nang lah ïa kaban ïohsngew bad puson ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sla pyrthei. Te dei na kata ka daw ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka sngi kaba thymmai kaba U Blei u ai ïa ngi. Te sa shisien pat to ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga ïa kaban ïasam bad ïa puson lang ryngkat bad phi ka long na ka kitab Jingrwai Sngewsynei, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 25. Ka kyntien kaba ong, U Trai u long uba bha ïa kita kiba ap kyrmen ha u, ïa kata ka mynsiem kaba wad ïa u. Kane ka long ka jingkular kaba U Blei u kular bad ai mynsiem ruh ïa nga bad ïa phi kiba long ki jingthaw kiba kyrpang ka jong u. Ka Baibl ka kren, U Trai u long uba bha ïa kita kiba ap kyrmen ha u. Kynmaw ba U Blei uba ngi shakri u long U Blei uba bha. Kam don kaba sniew ha U Blei. Baroh kaba bha ka wan na U Blei, bad baroh kaba bha ka don bad U Blei. Lada ngi kwah ïa kaba bha ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ban phai khmat sha U Blei, namar ha u ka don kaba bha, kaba ngi kwah bad ngi angnud, bad kaba ngi donkam ha ka jingim. Te ha kane ka sngi kaba mynta, ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Trai u long uba bha ïa kita kiba ap kyrmen. Kane ka kyntien ap kyrmen kaba mut ban khmih sha U Blei, ban ngeit ha U Blei, ban ïaishah ïa kata ka por kaba U Blei u la ïalam beit ïa ka jingim ka jong ngi. Don shibun ki briew ki bym ïohi ka jingbha ka jong U Blei, namar ki kyrkieh ïa kata kaba ki kwah noh ban ïoh ha ka jingim. Haba kim lah ban shah, kim lah ban ap, ka don ka por kaba U Blei u la duh noh ban theh ïa ka jingbha ka jong u ha ka jingim ka jong ki. Namar ha ka por ba u mut ban theh ïa ka jingbha lane ban leh ïa kiei kiei ki kam babha, ngim don shuh ha ka jaka kaba U Blei u ïoh ban theh ïa ka jingbha ka jong u. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka jingbha ka jong U Blei ka wan ha kita kiba ap kyrmen ha u. Ai ba kane ka long ka jinghikai na ka bynta jong ngi, ba lada ngi kwah ban ngi angnud ïa kiei kiei kiba bha na U Blei, U Blei u don la ka jong ka por ban theh ïa ka jingbha ha kawei pa kawei ka jingim ka jong ngi ha kane ka pyrthei. U Blei u don ïa ka por, ka por ka don ha ka kti ka jong u, bad kynmaw, haba U Blei u theh ïa ka jingbha, u theh ryngkat bad ka jingthmu, bad ka jingthmu ka jong U Blei ka wan ha ka por ka jong U Blei. Te to ngin ïoh mynsiem lyngba kane ka jinghikai, kata ka long ngin nang ban ap kyrmen ha U Trai. Bad nangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka jingbha ka wan ruh ïa kata ka mynsiem kaba wad ïa u. Haba ong wad ïa u, kaba mut kumno? Kaba mut ngi don ïa U Blei ha ka jingmut ka jong ngi. Haba phi wad ïa kaei kaei kaba jah, kata kaba jah ka don ha ka jingmut ka jong phi. Lym kumta, phin ym shem lada phi wad. Hynrei haba phi don ha ka jingmut ïa kata kaba phi wad, khlem pep phin shem ïa kata ha ka por kaba dei biang. Kumta ruh ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa ngi ba ngin wad ïa U Trai. Bad haba ngi wad ïa U Blei da ka dohnud ka jong ngi baroh, ka Baibl ka kular ba ngin shem ïa u. Kaba mut to ngin don ïa U Blei ha ka jingmut ka jong ngi. To ngin pyrkhat shaphang jong u haba ngi wad ïa u. Ka Baibl ka leh ban ai lypa ka jingkular kaba skhem. Ngin shem. Lehse lada phi wad ïa kaei kaei ha kane ka pyrthei, ka long kaba lah ba phin ym shem. Hynrei lada phi wad ïa U Blei, U Blei u la dep ban kren lypa, u ong phin shem. Kata ka long lada phi wad da ka dohnud baroh. Bad lada phi wad ïa U Blei, kynmaw, phin ym ïoh tang ïa U Blei ha ka jingim. Ka jingbha kaba na U Blei kan tuid ha ka jingim ka jong phi. Te to ngin shim ïa kane ka kabu. Haba U Blei u la tyrwa ïa ngi ïa kaba ngin wad ïa u, to ngin leh ïa kata. To ngin ap kyrmen ha u. Bad to ngin wad ïa ka khmat ka jong u. To ai ba ka mynsiem ka jong nga bad jong phi ha kane ka sngi kan long kaba la kyrkhu bad kaba lehkmen ha ka jingbha ka jong u. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Hooid, wat nym klet ruh. U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.